Ïa ngin shim ïa ki rai kiba riewblei, ki rai kiba wan na ka khet ka jong U Blei. Kano kano ka rai kaba ngi rai, ai ba kan long kaba wan na ka khet ka jong U Blei. Kumba la thoh ha ka kitab Salm kaba 17 ka dkhot kaba 2. Ai ba ki rai ki jong nga kin wan na ka khet ka jong me. Ai ba ki rai ki jong phi kiba phi shim nangne shakhmat, ki dei ban wan na U Blei hi. Lada phi phai sha U Blei, phin shem ïa ki rai riewblei, ki rai kiba dei ba phin jied, lane ba phin rai kano kano kaba phi dei ban leh nangne shakhmat. Namar phi tip ne em, ki rai ki jong ngi ki rai ïa ka lawei ka jong ngi. Nga ong biang, ki rai ki jong phi ki rai ïa ka lawei ka jong phi. Lada phi rai ïa ka jingrai kaba bha, ka mut ka lawei ka jong phi ka la bha. Lada phi la bakla ban shim rai, phi rai ïa ka jingrai kaba bakla, ka lawei la jot. Na ka daw ki rai ka jong phi pynthikna ba ki dei ki long ki rai kiba wan na ka khet ka jong U Blei. Da kaba ngan ai nuksa kumne, peit shane. Wat ju shaniah ha ka jingïohi ki khmat ka jong phi. Tang namar ba phi itynnad, tang namar ba phi i kumba ka biang, wat nym shim rai kulmar. Pynthikna ba ka rai ka jong phi ka long da kaba phi la duwai shuwa, phi la wad shuwa ïa ka khmat ka jong U Blei. Phi sngewthuh ba ka dei ka mon ka jong U Blei, leh ïa tang ïa kata. Ngan ai ïa phi nuksa kumne. Kum u Abraham bad u Lot. Hadien ba u Abraham bad u Lot ki la mih na ka shnong Ur, ba ka jingthmu ka jong U Blei ka long ban pynpoi ïa u Abraham sha ri Kanaan. Hynrei u Lot ruh u pyrsa jong u Abraham u ïa bud lang bad u Abraham. Bad ha kata ka jingïaid lynti, une u Lot u ïohi ïa kitei ki madan ba jyrngam jong ka Sodom bad ka Gomorrah. Ynda u la ïohi ïa ka jingjyrngam jong kitei ki madan phlang kiba don harud jong ka Sodom bad ka Gomorrah, une u Lot, namar u ïohi ïa kita ki jingjyrngam, u pynshnong rim ïa kata ka jingïohi ka jong u, u shim ïa ka rai ban phai noh sha ki bynta jong ka Sodom bad ka Gomorrah. Ka jingthmu ka jong u ka long ba un sah noh hangta, khnang ba un ïoh ban pynriewspah ïalade, ban pynman bha ïalade hangtei ha Sodom, ha Gomorrah. Ka jingthmu jong u ka long kaba bha suda hi, ba un roi, un man bha, un riewspah, un dap, un biang. Na ka daw u jied sha ki phang jong ka Sodom bad ka Gomorrah, namar u pynshnong rim da ka jingïohi ki khmat jong u ba ka Sodom Gomorrah ha kata ka por ka dei ka jaka kaba bha, kaba ïohi ka jingjyrngam jong ki phlang, ïohi ka jingseisoh, ïohi ka jingman bha. Na ka daw u leit sha kata ka jaka, ka jingthmu ka long ba un pynriewspah ïalade, un pynman bha ïalade hangta. Hynrei phi sngewsih, ynda u la poi ha Sodom Gomorrah, ha kata ka jingjied ka jong u, phi tip bha ïa ka story jong u. Ynda la poi ha Sodom Gomorrah, namar ka jingsniew palat jong kito ki briew, haduh pat ka jingsniew ka jong ki ka la long ka jingijli ha khmat jong U Blei. Haduh ba U Blei um lah ban shah, namar kata ka pop kaba la kiew shaduh sha ka khet ka jong U Blei kaba la long ka jingijli ha khmat jong U Blei. U Blei u la shim ïa ka rai ban pynjot noh ïa ka Sodom bad ka Gomorrah. Une u Lot uba la leit sah ïalade bad ryngkat bad ka ïing ka jong u ban kamai spah sha Sodom Gomorrah. Ynda u la don ha Sodom Gomorrah, kaei kaba jia haba U Blei u bishar ïa ka Sodom Gomorrah da kaba u thang ïa ka da ka ding? Kaei kaba u Lot u mad hangto? Ha kaba kut ka long u hap ban phet na Sodom Gomorrah ryngkat bad ki khun ki jong u. Kaba kut ka long, ka spah ka phew ka jong u Lot baroh kaba u don, shi khyllipmat ka um lut ha Sodom Gomorrah, ha ka khyllipmat kaba U Blei u thang ïa ka Sodom Gomorrah namar ka pop jong katu ka shnong, katu ka jaka. Kaba sngewsih ka long, wat ka lok ka jong u, ka tnga kaba u ïeit eh, u duh noh ïa ka, ka ruh ka ïap lang ha ka jingbishar ka jong U Blei, ha kaba ka la mawmluh na ka jingphai dien ka jong ka. Haba U Blei u ong, phet ïap na Sodom Gomorrah, wat phai dien shuh. Ka phai dien namar kata ka jingïeit spah ka jong ka, bad ka ïap. Kaei ka jingmih na kata ka jingjied ka jong u Lot haba u phai sha Sodom Gomorrah ban sah hangtei? Namar u pynshnong rim ha ka jingïohi ka jong u. Ha kaba kut hi ka jingjot ka ap ha u, ha kaba ïohi ka spah jong u ka um lut, bad ka tnga ka jong u ruh ka ïap shisyndon. Namar u rai ïa ka jingrai ka bym dei, kaba kut jong u ka dei ka jingjot ka ap. Ai nguh ïa U Blei ba u la im u Lot ryngkat bad ki khun. Kata dei ka jingpynïaid ka jong U Blei ba U Blei u phah ïa u ba un mih noh. Lymda u Lot ryngkat bad ki khun ki mih noh, ki ruh kin ïap lang. Phi, ki rai ki jong ngi, ki rai ïa ka lawei ka jong ngi. Lada bakla rai ka mut la jot ka jingim, la jot ka lawei. Lada ngi rai ka jingrai kaba dei, la bha ka lawei. Peit nuksa pat kum u Abraham. Hadien ba u Abraham u la ïoh ïa ka lad ban jied, hynrei u jied hi sha ki phang jong ka Kanaan. Ha kato ka por jong u Abraham, ka Kanaan ka dang dei tang ka ri khlaw. Hynrei haba u Abraham u jied ïa ka Kanaan, ynda u la poi ha Kanaan, ka Kanaan ka la long ka jaka kaba seisoh, ka jaka kaba long kum ka dud bad ka ngap, ka jaka kaba la kyrkhu ïa u Abraham ban wan ha Kanaan. Wat ka tnga ka jong u Abraham kaba dei kaba lyngkhi ruh la kyrkhu ïa ka, ka ïoh khun, ïoh ïa u Isaak. Bad la pynroi, la pynriewspah, la pynmanbha ïa ka jingim jong u Abraham dei ha Kanaan. Bad lyngba jong u Abraham la kyrkhu ïa u, bad u la long ka jingkyrkhu sha ka pyrthei shaduh sha ngi mynta. Dei namar ba u Abraham u la nang ban jied ïa ka jingjied kaba dei. U Abraham u jied ïa ka jingjied kaba dei, ka lawei ka jong u ka la long kaba phyrnai. Katba u Lot pat ka jingjied jong u ka long kaba bakla, u jied ha ka jingshaniah jong u, ha ki khmat jong u, ba u ïohi ba ka jingmanbha jong ka Sodom Gomorrah, u jied shata, phewse ka long pynban ka jingriam ïa u pynban ha Sodom Gomorrah, pynban la pynjot noh ïa ka spah ka phew bad ïa ka tnga ka jong u ruh ka ïap ha Sodom, dei namar ba u bakla ban jied. Ka daw ngan ong ïa phi, ka jingjied jong nga jong phi ka dei ban long shisha ka jingjied kaba wan na ka khet ka jong U Blei. Na ka daw duwai bha shuwa ba phin shim ïa kano kano ka rai. Na ka daw ka Baibl ka ong, ka dohnud ka kham shukor ban ïa kiei kiei baroh. Don ki briew kiba shaniah ha ka dohnud ka jong ki, ka jingsngew jong ka, ka jingkwah jong ka dohnud ka jong ki, ha kaba kut ka long la ïalam bakla ïa ki. Ma nga phi, ki rai kiba ngi ngin shim nangne shakhmat ki dei ki rai kiba wan na U Blei. Kumno ngin tip ïa ki rai kiba wan na U Blei? Dei haba ngi duwai, wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Bad kumjuh ruh dei haba phi leit sha ki shakri ka jong U Blei ban ïathuh lem ïa ki jingeh jong phi, khnang ba kin ai jingmut ïa phi kumno ban shim ïa ki rai kiba dei. Ki rai kiba dei kiba wanrah ïa ka jingsuk, kiba ring ïa phi kham jan sha U Jisu Khrist. Ki rai kibym dei kiban pynlong ïa phi ba phin nang jot nang jot kulmar ka jingim, bad kiban nang pynjngai ïa phi na U Blei, kita ki dei ki rai bym dei. Na ka daw to ngin sumar bha ïa ki rai ki jong ngi. Namar ki rai ki jong ngi, ki rai ka lawei ki jong ngi, lada bakla ba rai la jot ka lawei. Lada ngi rai ki jingrai kiba dei, la thymmai ka lawei, la bha ka lawei. Na ka daw ïa ngin shim ïa ki rai riewblei nangne shakhmat. Khamtam hapdeng ka jingeh, wat ju rai kyrkieh. Don kiba tang namar ba wan ka jingeh ki jied noh ban dih ka kiad, don kiba jied noh ban im awria, don kiba jied noh ban ïa khlad kurim noh, ban phet noh na ïing. Em, ngan ong ïa phi, haba wan ka jingeh, wat nym jied ïa kita. Jied ban phai sha U Blei, jied ban ïeit bha ïa lade, ban buh beit bha la ka jong ka jingim jan sha U Blei. U Blei un hikai ïa phi ban leh ka jingleh kiba dei. Bad ngan ong ïa phi, ka ïing ka jong phi, ka kam jong phi, ka lawei ka jong phi, ka jingtrei ka jong phi kan man bha ha ka jingpynïaid ba stad ka jong U Blei. Na ka daw ïa ngin jied ïa ka jingjied kiba pynsngewbha ïa U Blei, ïa ngin rai ka jingrai kiba pynsngewbha ïa U Blei, ïa ngin rai ki rai kiba riewblei nangne shakhmat. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Ïa ngin sumar bha ïa lade ba ngim dei ban jied ha kaei kaba ngi ïohi ki khmat, pynban ïa ngin jied ïa ka jingjied kiba pynsngewbha beit ïa U Blei nangne shakhmat. U Blei un kyrkhu ïa phi lem bad ka ktien ka jong U Blei. Kane ka por ngan duwai ïa phi lang baroh. Nga wan ha khmat jong me ko Pa lyngba U Jisu Khrist ban ai nguh ïa me ko Trai ha kane ka sngi kaba ngi ïoh ban bteng ïa kane ka sngi. Ba Trai, kane ka sngi shim ma me ka jingim jong ngi, ïalam ïa ngi Trai ha kane ka sngi. Bad pynphai ïa ngi sha ka mon kaba janai ka jong me. Nang pynbeit ïa ka dohnud ka jong ngi, nang pynbeit ïa ka jingmut jong ngi, nang pynbeit ïa ka jinglong ka jong ngi, nang shna dur ïa ngi ha kane ka sngi ko Trai. Kano kano ka jinglong kaba sniew, nang weng lut na ka dohnud jong ngi, na ka jingmut jong ngi. Nang pyndap ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid, nang pyndap ïa ngi da ka jingstad jong me, nang pyndap ïa ngi da ka jingaiei ka jong me ko Trai. Bad nang kyrkhu ïa ngi ha kane ka sngi, A Blei. Nga duwai ïa baroh kiba sngap ïa ka ktien ka jong me ha kane ka por. Kyrkhu ïa ki ha kane ka sngi. Men ïashem ïa ka jingdonkam ka jong ki. Nga pynbna U Trai u long u nongpyndap ïa ka jingdonkam ka jong ki ha kane ka sngi. Pyndap ïa ka jingdonkam jong ki ko Trai. Pyndon burom ïa ki ko Trai haba ki ngeit ïa me ko Trai. Kyntiew ïa ki, rah ïa ki. Ïa shem lut ïa ka jingdonkam ka jong ki ha ki liang baroh A Blei. Nga duwai ïa kiba pang kiba shitom ruh, nga kren ka jingkhiah da ka kyrteng ka jong U Jisu. Long khiah ma phi kiba pang kiba shitom. Long khiah haduh ka shadem ka jong phi. Long khiah da ka kyrteng U Jisu haduh u ryndang u jong phi. Long khiah haduh ka syngkai ka jong phi. Long khiah haduh ka kpoh ka jong phi. Long khiah ka khlieh. Long khiah haduh ka shkor. Long khiah haduh ka khmat ka jong phi. Long khiah ki shyieng, long khiah ki thied. Long khiah haduh u khlai u jong phi. Da ka kyrteng U Jisu Khrist phin long ba la pynkhiah noh naduh ka sngi. Trai men leh ki kam ba ngi ainguh A Blei ba da ka kyrteng ka jong me, ba da ka bor ka snam jong me, nga ngeit skhem A Blei ngin khiah kran ko Trai Jisu A Blei. Don ka bor ka kyrteng U Jisu, don ka bor ka snam U Jisu kaba lah ban sait ïa ka jingpang, kaba lah ban pynkhiah kran ïa ngi ko Trai Jisu A Blei. Namar da ka jingjngem snam jong me la pynkhiah ïa ngi ko Trai. A Blei ngi ainguh ïa me ko Trai ba me jubab ïa ka jingduwai ba la pynkhiah ïa ngi da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Trai men kyrkhu iwei pa iwei ko Trai kiba don ha hospital ruh, me ktah ïa ki, shna ïa ki, pynkhlaiñ lut ïa ki dkhot met ki jong ki baroh. Kyrkhu ïa ka jingsumar kaba ki ïoh ko Trai. A Blei tei ruh ïa ka ïing ka sem, nang wanlam ïa ka jinglong kawei, ka jingsngewthuh jingmut ha ka ïing ka sem. A Blei pynman bha ïa ka ïing ka sem ka jong ki ko Trai Jisu A Blei. Trai pynim ïa i kurim, pynim ïa ki khun, pynim ïa ki hynmen para, pynim ïa ki kmie ki kpa, pynim lut ki bahaïing hasem ko Trai. Nga duwai ruh kumjuh A Blei men kyrkhu ïa ka kam ka jam ka jong ki ha kane ka sngi, kyrkhu ïa ka business, ka jingtrei, kyrkhu ïa ki kam kiba ki trei, ki jingri kiba ki jingri, ki jingthung jingtep jong ki, men kyrkhu ïa ki rep ka riang ka jong ki, men kyrkhu ïa ki dukan, men kyrkhu ïa ka kamai ka jong ki, ka business ka jong ki, kyrkhu kiba don hapdeng ka jingpule, kyrkhu ruh kumjuh kiba wad kam wad jam kin ïoh noh ïa ka kam ka jam, kyrkhu kiba shong marwei kin don da ka jong ka longïing, kyrkhu ka jingïadei ha ïing, ka jingïadei ha ka jaka trei ka jong ki, kyrkhu ka jingïadei ka jong ki ha shnong ha thaw, kyrkhu A Blei ha ki liang baroh, kan don ka jingpynbha, kan don ka jingpynseisoh, kan don ka jingpyndap ka jong me, kan don ka jingpynkhiah, kan don ka jingsharai ka jong me, kan don ka jingïalam ka jong me, Trai, ïa ki ha kane ka sngi ko Trai. Tap ïa ka ïing ka jong ki da ka snam jong me, sumar hangno ki leit ki wan, sumar ïa ki dkhot jong ka ïing ka jong ki kiba don sha jngai. Hangno ki don men sumar ïa ki, men pyllait ïa ki da kaba sniew, men pyllait ïa ki na kano kano ka buit thap jong u bymman. Men ïada, men sumar, men kyrkhu, men ïashem, men pynkhiah ïa ki ha ki liang baroh. Trai nga duwai ruh A Blei ka ri ka jong ngi kaba don hapdeng ka jingkynrum kynran ka jingeh ko Trai. Ïarap A Me ka ri ka jong ngi, wallam ïa ka jingshongsuk shongsaiñ ha ka jylla ka jong ngi ko Trai. Ai ka jingstad ïa ki nongsynshar kin synshar dei biang, kin leh hok ïa ka jingsynshar ko Trai. Kano kano ka bor jong u Soitan, ka bor jingdum, ka jingsniew kaba wan rung ha ka jylla ka jong ngi, ka ri ka jong ngi, Trai men weng lut ïa kita baroh A Blei. Trai nga duwai men pynthymmai ïa ka ri ka jong ngi ko Trai Jisu A Blei. Kyrkhu ïa ka jylla ka jong ngi ba kan don ka jingroi ka jingmanbha ha ki liang baroh, kan don ka jingshongsuk shongsaiñ, kan don ka jingsharai Blei ka jong me. A Blei men weng ïa ka jingumsnam, men weng ïa ka jingjot na ka jylla ka jong ngi ko Trai. A Blei ki briew kiba thmu ban pynsniew ka jylla ka jong ngi, men ktah ïa ki ba kin kylla mut, kin sheptieng ban leh ïa ki kam bymman ko Trai Jisu A Blei. Trai men tei ruh ïa ki longïing A Blei ha ka jylla ka jong ngi, don bun kiba pait ïing pait sem ko Trai, men pynkhiah ïa ki longïing. Rung ma me ha ki longïing longsem ki jong ki ban thaw thymmai, ban weng ka jingsniew, ban tei pat, ban wallam ïa ka jinglong kawei ka jingïeid, khamtam ban pynim ïa ka ïing ka sem ka jong ki ko Trai. A Blei nga duwai ko Trai men kyrkhu ïa ki briew kiba duk kiba kyrduh ha kane ka sngi ko Trai, ïashem ïa ki jingdonkam jong ki ko Trai. Pyllait ïa ki briew na kaba sniew, na kano kano ka jingriam jong u bymman ko Trai, kiba shah teh ha ki drugs, ha ka kiad, ha ka jingawria, ha ka jingtap ram, kiba shah teh mraw, ha kano kano kaba sniew, men pyllait noh ïa ki ko Trai, pyllait luid ïa ki briew, pyllait luid ïa ki ko Trai na kano kano ka jingban khia ka jingim jong ki. Trai nga duwai ba men ïashem ïa ki jingdonkam jong ki, men pyndap ïa ki jingdonkam ki jong ki ko Trai, men rah, men kyntiew, men pynmanbha, men pynseisoh ïa ki nangne shakhmat. Nga aiti noh iwei pa iwei kiba sngap ïa ka ktien ka jong me ha kane ka sngi, nga kren ka jingkyrkhu ka jong u Jisu Khrist kan tuid noh ka jingim jong ki. Ka kambah ka jong u Trai kan jia ka jingim jong ki. Ka jingpyndap ka jong u Blei kan wan ka jingim jong ki. Ka jingpynkhiah ka jong u Blei kan wan ka met ka phad ka ïing ka sem jong ki. Ka jingtei ka jong u Jisu kan wan ka ïing ka jong ki, ka jingim jong ki, ka jingïadei ka jong ki. Ka jingpynïoh pat ïa kaba la duh noh. Ka jingpynkhiah shi kurim, shi ïing shi sem nangne shakhmat. Kyrkhu ko Trai kiba pynkhreh ban shna ïing shna sem, men kyrkhu ba kin lah ban ïoh ïa ka kam ka jam, kin ïoh ïa ka pisa ka tyngka, ba kin ïoh ban pyndep ïa ka jingangnud ka jong ki. Kyrkhu ki bym pat don ïing don sem. Kyrkhu kiba thied jaka puta, kyrkhu kiba die ki jingdie ki jong ki, kyrkhu ïa kiba trei kano kano ka jingtrei, kan don ka jingpyndap pynbiang, ka jingpynseisoh ka jong me. Trai men kyrkhu ruh A Blei da ka pisa kaba bun ha ka kti ka jong ki, ba kin ïoh ïa kaba kin ïoh ban thied ïa ka jingdonkam ka jong ki baroh. Weng ïa ka jingduk, weng ïa ka jingkyrduh, weng ïa ka jingsniew ko Trai na ka jingim jong ki, na ka ïing ka jong ki, na ki dkhot jong ka ïing ka jong ki. To phin pyndap ïa ki da U Mynsiem Bakhuid, pyndap ïa ki da ka jingkyrkhu ka jong me, pyndap ïa ki da ka jingsuk ka jong me ko Trai. Nga aiti noh ïa ki Kti Blei ka jong me. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba Nasareth nga duwai. Amen. Amen. To Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi. Ïa ngin aiti lut met bad mynsiem jong U Trai ha kane ka sngi. Ïa ngin leh ïa ka mon ka jong U Blei ha kane ka sngi. Ïa ngin pynsngewbha ïa U Blei ha kane ka sngi. Namar ka burom ka jong U Blei. Amen.